Kublai baro ki viewers hakani ke video ngi nepe yang hakabe de bat ki khubor light kam kabde jong ki government post te snga bhai kani ke video ko ki paralog khamtame ki kun samlai ki badang na ka banta ba pin apply hai ki government post la ni government vacancies tigani ke de galat ko bu na kam ta jong phi te snga bat pe kani ke video la da phi la bit biang bat phi la biang ka qualification te hadin ba pila de ban page ya kani ka video chunga ni no ban apply na ko benta ini ki post pa pher namar kan dei kalat ka kabu na ko benta jongi ki bompat don kam don jam ti sachisin shwa bangan sedang ban NEP kum ki kita ki post la ni ki vacancies apo ka government ti wanum klet ban share like ban subscribe na ko benta ki upcoming videos hakabe dei ba ki employment news ti ko gi parlok sam nom ta ya kani ka khubor like kam ikane ka dei jong ka government post name of the post ki kita ki post hangne kaban kong ka dei jong ki resident superintendent kani ka dei tang nam ta ki kan thai mo kani kaban kong ka dei tang nam ta ki kan thai ha ka ba la like ka we ka post but ka skill pay hangne ka dei ar hajar shibanai ti na kabanta kani ka resident superintendents na kabanta jung pi kan thai baro ti lada phila pandap ya kani ka qualification kata ha ka masters in law master degree in law ti phila ban apply na kabanta ka te ka post ka ban kong ma ti na kabanta kani ka baar office assistant na kabanta kani ka post office assistant ka don ka wi ka post kata ka jingsiu hangne lane ka skill pe kan dei khatsan hajar tang ka shibnai but ka qualification nang ta ka te ka post office assistant kan dei graduate ma kinu kinu ki bla pandep ye ka graduate phla ban apply na ka bata ka te ka post office assistant but kabalai hangne ka badei jong ki multi purpose staff ma ka multi purpose staff ka don artli ki post pe hangne artli ki post but ka skill pe lane ka jingsiu hangne ru ka dei khatsan hajar tangka shibanai but ka qualification la ni ka kardan ka ba phila ban apply nak banta kite ki post jong ka multi purpose staff kan dei literate kamut ayu literate kamut ba kino kino ki bala nang tho nang tar bala nang sign kerteng namar khlem mention re hangne ka class ayu handai la shuang bai kino kino ki eh pait ba la ni ki khun samla ki bala nang la stan la ni gibla nang ban tho ban ta te kila ban apply nang ta ka ti ka post multi purpose staff mo kla mention re ka class yu te pila be ban apply la da pila nang ban tho ban sign ban tho e kerteng la jong kata ka ti ka ba kong san na ta ki literate nang ta ka ba saw hang ni ru ka de na ka ta jong ki cook ki cook kinong shet jing shet mo hang ni ka don artli ki post hang ni ka don artali ki pus ka pe hang ni la ni ka skill pe ka jing siu nam ta ki ku ka dei prajar tang ka shibnai bat ka kardan hang ni ru klempan re ka kardan te la da phila nang la stan mong bala nang la stat ba phila pule shejrong dei phila nang tho nang ta ka la biang ba phin apply nang ta ka te ka pus ku bat phideru ban don ka jing tip hak be dei bat kani ka kam kan mo der bonong ba tang shu la nang ka mut phim nang re tang ban set jing set ka bom la ban long nang mata gite ki multi purpose staff ko ju ba nang mata gine ki security guard la ni night guard mo kani ki dei nam ta ki night guard la ni security guard ka don lightly ki post hang ne bat ka jing siu ka dei prajar tang ka shibanai nak benta ki security guard mo fitip ki security guard kinong apara ngila banong kinong ap yeng te ka qualification hang ne la ne ka kardan ka ba phila ban apply na umta ka te ka post security guard hang ne ru khlam mention la ne khlam batai ya ka kardan khlamong re pas class ayu ndai la shupan be kino kino ki candidates ki bala don experience ha ka ne ka kam kata arts nem la dakaba fitre ha ki government office la ne kino kino ki benta jong ka government department te phila ban apply na ka benta kini ki security guard post te omde tang kata la da phila don ki certificate ki ba phila de ban pass training but we te kata ru kala bhae na ka benta ba phin apply
na ka bantai kini ki post jong ka security kan mo ka don hadu ai tuli ki post santali kini ki name of post ba ki don laga jong ka jong ki number of post te kumbang ala de ban batai pila da pila penbit penbiang khamtame ka banungkong ba ar kilapan ka qualification henry balai besau basan klempan re mo klempan re te late bait ban apply ngim tip mano boyo bat mano bodu henry ngin persang ken yo le se ka tho shun kumba ong ka tin temen te ngila ban terei hakine ki ai kam mo kumbala palai long ba ka te ka office thì cái này cái đây cái application jong ka offline mode pihak ban lit submit hi dalade ha po office jong ka DSWO mo district social and welfare jong ka Ribhoi district kani ka day ha po Ribhoi district mo let ha po DSWO ban let ban submit ya kini ki application forms ku jong phi da ka hard copy lani da ka offline mo thì hapor ba phi late ban submit ne phi de ban don ya ka envelope stamp mo ka envelope stamp phi de ban thiet phi de ban tho ka name of the post ka ba phi apply mo hajrong jong ka to ka envelope but phi don kamru ban submit at ligidur te ya ki call letter but kiwi kiwi ki jing pentip te kin sapa e phi leng ba ki email ba phi pendap ha ka ne ka application forms mo de la da phim tip phila ban le hang te kili kum ki e kita ki jingdon kam la ne ki jing pandap ki ba phia ban pandap ti kila ban batai shai ye phi mo anda phile hang te po office te ka age limit hang ne karta ka ba phila ban apply hang ne kan de na du khat phra do life ars nem but kumba julong ha ki we ki advertise la ne ki post kin IP sans nem ka relaxation la ne kata ka jing penjalan ta kata ka ba mood ba nangam ta jungi ki ST nilaban apply khat phra hadu lai pho hinyo snem na banta kini ki post but ka last date na banta kani ka application jung kini ki post ba pher kan de hadu ka san tarik u December 2020 te ngangej ba phila sungthu ha ka de bat kini ki post ba pher ki bala light ha po ka Ribhoi district jong ka DSWO te shim ya kani kalat ka bu khamta me ki ba de na po ka Ribhoi district te late no ban apply nam ta ki post ki balai ha kani ka department tang kata hi suggestion nong if you want klet ban share like ban subscribe na banta ki we pa de ki khubor like kam ki banang mi lang ba usil ba sha kublai shibon